Hapadang gajeng keran kebelah sakut nreus nam ban pen kenria ikibrio na them yo maulong ke hinyo trap youth council HYC Central Executive Committee haka arpu kandai terek uyayong arja arpusau kala dawa no sembut menteri rangba kajalau badai pet yakatanat kampo yeng uba preston tensong uba deiru chairman jangka high level committee ban puli benia yak mat dawa pen kenria ikite kilong yeng bagi badai hak ban pen kenria kidan tang shispa kandai pesan long yeng om kumbajulia keran borok shikata bagi don laispa saupu artli kilong yeng. Habakran sikilat pathai kubor hadin kajingwani kenduk ke council yo sembut menteri rangba ha ke kamra trei kam jong ha secretariat uba roy ku parson ram u president ula ong bagi sispa sapunyo tli kimdei ki batrei bat kaselong municipal board ni ki wei pat kitanat sarkar kumta om de ban ai jaka sa eki wat la kan poisa ka benta ban penkria eki syaka jaka badan ke office Shillong municipal board ula ong bakat kum ke RTI kita ki sispa sapunyo tli gilong yeng ki dei ki nong yalam niam ki nong yalam seng bat ki batrei simen Ule tuo bau sembut menteri rang baru unang tarai baki don bed lais pa sapu artli kilong yang ki batrei ha ke municipal board pat ki wei kita nak trekam. Nilai ini kapor sekapor baka sorkar kapenmi ya itu ikentin ibu ang lais pa sapu arieng lais pa sapu artli kilong yang ki baka sorkar kan sapen kendria napot hem yu maulong sya kanu kajaka dan esya kajaka ka baka sorkar kala de ban bu la de ban mangkerpang ha ka bau sinaru ya ki jakasa lani ki yeng ban ai sekini ki lais pa sapu artli kilong yeng kaseng nadu ko basdang ngilayeng ha kanong remba ka sorkar kala ban ai jakasa lani quarter ya kinong tre ki jongka ngimdon jing e mereka ka ngila penpa nadu ko basdang kalong ba ya ki bomdei pat kinong tre jong ka sorkar kemud kitu ki brio ki basyong basa thamyu maulong ki bomdei kinong tre jong ka sorkar kam dei ban ai ka jakka namar kata kan long be ai kumangitep i hang tie po thamyu maulong ki don artli ki plot ka plot A kedai jong sorkar ka plot B kedai jong ka Himamaliam de hadian baka sorkar kala sauthu badan kam ban simlang ya plot B ngilayo I bagi ni kisnam ki pladap ka sorkar kala de ban te ya ka agreement bat ka Himamaliam ka bakala simti no ka sorkar ya kata ka plot biru kumakalong menta ka jaka barokhat ka bagi ni gibriu ki syong kisa tham yo maulong kedai ka jaka jong ka sorkar kata kedai jing sisya ya bagi ni gibriu ki mla ban kam trai bakadai ka jaka ka jong ki tinakaliang jo kaseng habang iyo I bagi don lais pa sapu artli kilong yeng kiba kasorkar katmu ban kenriak sa kata sya kita yeng kiba kasorkar kamut ban ai ngila file ya ka RTI hapo ka office jong ka SMB ban pan ya ka detail jong kini ki lais pa sapu artli kilong yeng la baro lais pa sapu artli kilong yeng ki deni am kinong tre jong ka SMB la ne jong gunung ki department kiba hahap hapo nya kasorkar kabalengo kalong ba dang ngila file ya ka RTI na po Shillong municipal board ngila Banakalais pa sa po artli gilong yeng. Kidon tang siyas pa aknay kustantli gilong yeng kibadi ginong tre jong ka SMB, bat jong kiwi ki officer ka. Bat siyas pa sa punyo, do siyas pa sa pratli ki long yeng lani kibriyo, kibasyong basang, ti kimdi ginong tre jong ka sorkar, kidon kibatre security ka, kidon kibatre kum ginong syong dukan, kidon kita ki religious lani social worker, kibomdi ginong tre jong kuno department ko. Tenginak do kabastang iloong bala dapi penkenria ikinong tre la jong syaki government quarter ngi kren government quarter ngim ongru ikentin relocation la ne resettlement makini bri kim don hok ban panjaka na kasorkan regi don hok tong banyo ya ka quarter terek belngo kolong ba kasorkar baru kata ka ong lais pa sau puar ba on penkenria dah pangilap lembak ikot kislang ilap ba kibadai hok banyo ya kita quarter ban syong Hakini ki kuater ki bakasorkan kan sna ki detang sias pak kana pisan. Tika jingwan menta kasngi ban ya kendu di PTCM kalong ban keli bahalor kanu kono rem ba mafi dan ka sorkar kan ayeng lan kan aja kasa ya kini ki sias pak sau punyo dan sias pak sau prat li long ya. Kabalengo kalong undang ilaya keren ba di PTCM upen pa ka jing sku lengo ba mauru unang mut bagini ki lais pak sau art li long yeng ki ginong tre jong ka SMB. Ki ginong tre jong ki department ba per Abang i peni ya ui ki RTI ki ba ka SMB ka jubab yang i ula penpa ko jing sulung na maruang ba kat kum ka affidavit ka ba ka Shillong municipal board ka file hapo high court na ka file hapo court ki ong balais pa sa po artli ki long yeng ki ginong tre jong ka SMB ka jing keli ka long pa manu ba thok monta kat kum ka RTI ka bangingi yo na po ka Shillong municipal board ka pau syai hag i kolom i bangi keli laki tre hapo kanu department bun ki kolom ki e blank Kim ya thuk try hai ki don pat ki bathuk private service don bathuk religious and social worker kemud bakim dei ginong try jong sorkar tilada ka SMB hakmat jong deputy CM lan hakmat jong ka kuat ki ong balai pak sau angut ki ginong try jong sorkar kat bahangi pat bajuba ngilap basis pak sau pinyo lan sis pak lai sau prana kata na kita ki lai pak sau ar
kimdi ginong tre jong sorkar tingila bu da ka jing tho bat ngila dawaru na u sembut menteri ramba jong jela ka jong iba ka seng ga yang ka nong rim ka baskam nadu ka basdang ba phin ai jaka e yo ubriu bashir shule chong thap nani gini gilong yang sespa sau punyo sau pradli gilong yang ki bomde ginong tre jong sorkar ginom sha da le ro te nak liang ka jong deputy sia mentan ulapan pa ngi ka jing sulungo teman mauru nadu ka basdang hadu menta udang mud ba gini gilai spa sau pu ar gini ginong tre jong sorkar tu ang bu unsa khot ya meeting bat ka Shillong Municipal Board ba kumjur bat ka Urban Affairs ban pan ka jing pensyai ba hai ka bakla la ka bakla ka ta affidavit ka ba ka SMB ka file ko high court ne ka bakla ka ta RTI ka ba ki ai jubab yang ni ti halor kata wong bu unsa khot ya kini gibri ya ki officer jong ka Shillong Municipal Board ba kumjur jong ka Urban Affairs ndai nakaliam jong ka seng ngila karen ka basyai ba pin ayeng ya ki bomde hi ginong tre jong ka SMB la ne jong ka sorkar da lele rung inom sha namar balada pile akumta kaumot ba pipen scam ya kajing dawa jong kini nong shong thap kinong shong bakila kam try ta kajaka kata ka kajing dawa kabang ilabu na kalian jong seng kon ba ngi ju shat jing ba man la kasngi hato ngi la ju perkhat ba kabam ngi bam ka tain ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing kali minta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Ray man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batay kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumno ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki bapha hakrukam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulung khana yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamen ka sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon kajing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D ya kini baro kila ban yo na kajing bam badi ha ki dukan ration kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya